ka jingwan peneso ba roni langdo jong kambalem constituency Shaka National People Party NPP kalakiu menta kumpal lai phulai ngut ki jingbon pa japo ka jingdor barthawan jong kajala House nam arjar posau kumba chupkan mau ka jingwan peneso ki lai ngut ki MLS jong kongres kita uba Charles Marngar uba Gabriel Walang baru uba Palestine langdo ban menta us nam arjar posan uba roni langdo ka jingwan peneso uba roni langdo Shak NPP mentau ka kongres kasa klem dan Malaysia ha yung bartawan jong kajala uba roni langdo ulong ka jingwan peneso jong Shak NPP kalong ka jing temu jong ban wan rai ya ka jingkala apo ka jala kumjoro apo ka konsensi jong kumta haba phai pat shaki wei ki sengsan pertei apo ka jala ka jingdot ki liang persya apo ka yingdor bartawan sa satang ka VP barka TMC Henry kalem aratin labanong ki paiba ki babon hapo ka jala ki pai khamat shaka VP namar ki babon ki sengsan partai ki mi la kami badrung la karung kalem don kinorim ki basha ban penpau na kata kadau komban ongang ne ka VP kadon ya kalat namar ki paiba jong karikasi bajadia ki shon kamsen ya ka VP wala da ki don tang katokan nengut ki MLS hapo ka ignor batawan jong kacala Henry sachisin labanong ka jingyale house nam arjar pra klaim araten ka VP perki sengsan partai hapo kajala nakamata banyo sensar house nam arjar pra ladaki nongrim trikam jongki kilong ki baskem